Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka jingkhie kynsan ka eriong ha ka miet jong ka sngi U Blei ka 30 tarik u Lber 2024 ha kylleng ka Eastern West Khasi Hills District ka la wanrah ïa ka jingsngewsih kthang ïa ka shnong Mawroh Laitdom, ha kaba uwei u hep rit uba dang kumba 3 snem tam ka rta u la khlad noh hadien ba ka eriong kaba jur ka la rah ïa ka ïing ba ki shong ba ki sah bad bret ïa ki briew sha surok. Ka kmie jong utei u hep rit, ïa uba la tip kyrteng kum u Wiki Lawrynïeng, ka la ïathuh ba ki la thmu ban pynkit noh ïa u sha Mairang, hynrei namar ka jingtap ki dieng ïa ki surok ka la pynlong ïa ki kali ba kim lah shuh ban ïaid, bad kumta la pynkit noh sha Laitdom PHC. Hynrei kaba sngewsih ka long ba utei u hep rit u la khlad noh ha katei ka PHC. Katkum ka khubor ba la ïoh lum, ki don haduh palat 80 tylli ki ïing kiba la julor bad don ruh ki jingri kum ki sniang ki bym lah shuh ban ïaid namar ka jingshah ban. Hyntin por bi ka wan kali ar kumte te. Hyntin por bi ïa leh ïa thiah baroh shi khon. Tang bi ka long ka wan khynñiuh kumte ka nga la mut dei jumai. Nga la mut dei jumai. Ngan peit pyrkhat bi ka dei ka eriong. Te ka la wan shisien kumte te ka da la wan shisien de. Hyntin por bi nga la tare ka nga la thot ïa ki mobile nga la kdum ïa tu la lung bakla mynta nga la kdum ïa tu. Te wen bi riet den kdum ïa nga la dien te ki biheh ki don sa sa. Te de lynte de nga la thot ïa kata ka mobile ruh ngam ïoh hynte por ka wan beit sa kawei kali ar de ka long khynñiuh beit ñiuh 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 ngam ïoh ruh nga tare tare tu mobile ruh ngam ïoh. Te hynte por cha i mar ka khliap ruh ka ngam tip bru ruh te nga. Hynte por bi la poi surok ruh. Ngam tip bru la hynrei wan to slap la long Blei hi pynkyndit ïa nga kan dang ïeit hi. Lada ym ïeit la te trai nga ki khon baroh khot ki kmie ruh kim lah te trai. Namar ka la tap lut beit ka ïung ïa baroh khot ki khon ka. Te dang hynte por bi wan to slap pynkyndit ïa nga te nga khei. Nga khei, long khei kyndit te, da khei kyndit te, te ki khon ki ong mei rap, rap, rap mei. Te bi kumte de, nga la pyrshang ban ïarap nga khlei te ka tong soh kawei. Te khlei te ka tong soh te khon de, te wei de, la paw ka khlieh. Te da la paw ka khlieh nga thot te kiwei ngam ïoh. Te nga la wad te kiwei ngam ïoh de. Nga mareh noh ka para marjan, nga mareh, nga pyrta. Ïarap, ïarap, ïarap. Te ki la moit da ïoh, ki la wan ban ïarap ïa nga. Te ki da ïarap da hynte por ki ong thot ïa te ki khon ki ïoh ka. Te la ïoh ki ïasei. Te ïa wad tu u lung bi khlem na te. Te ong hano hano da la peit te. Da la kin da la ïa wad wad ïa ba te da mobile sa da ba ïa. Te ki la ïa de, ki la ïa peit. Te u tang lung de u ne jrong ka dih. U la long. Imat u la long lyntaw te ka dih te tang bi. Bynha ba pok te u namar te. U ïoh u ong u prank na sutoi. Te da ïoh u ong u prank na sutoi de. U ne jrong ka dih te no. Te por te. Te por bi nga la chim te no long. La ai te mar chnong ang. Te man ïarap ban pynchim te no long la ai nga te por te khei ka ang. Mar khei ka ang te chu phlei snam la khmut ngan te khon. Te la phlei snam te la khmut de. Te por ïarap ka hei ïa marjan. De ïarap te ïa marjan de. Kan por na long la chi la lei pynpaw pynriang de. Te kan sia di na poster de. U Blei un mon te ban i in kham ban nge. Ban im ban char ka ban nge hadun da he da sa. Balik, balik. Kami nga ingu ka U Blei kami la pynlait ïa kine ki bi heh. Ka dei poster la i la mut ban dih ha Mirang nyngkong la mut ban kup ha Mirang dei kat bi da lait da lawei wa nym long da lait lawei wa nym long ka khang la poi da la poi ta chi liang wa ki kali ki la ïa block ïa khmat. Kita wa ki thot ïa kum ïarap kat kita ruh ki dei ki bi lawei lawei. Te lada ka por ka ku la ku la muli ka. Ong dih la dih na poh dispensary muli te. Thot ïarap la dih. Na long ten khlak na dih. Na khlak na poh dispensary muli.